Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka shnong Nongthymmai kaba hap hapoh ka Raid Madan Kyrdem, Ri Bhoi District, ïa kaba la pynkha shnong ha u snem 1972, ka la kynjoh sha u mawmer ka jingïaid lynti kaba 50 snem kynti. Ïa ka jingrakhe kaba la pynlong baroh shi snem, la pynhap pyrda noh ha ka 31 tarik u Nohprah 2022, ha ka rukom kaba i shongkun. Ha ka jingpynhap pyrda ïa kane ka jingrakhe, la sakhi lang da u Bah Dabaitbha Lamare, u Sordar ka Raid Madan Kyrdem u Bah Pholning Makdoh, u Officer in Charge ka Khapmara PIC, u Pyniar Thabah, u Rangbah Shnong u Bah Pherlus Mawroh, ki Rangbah Shnong barim ka shnong Nongthymmai, bad ki Rangbah Shnong na ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Kyrdem, bad ki paidbah nongshong shnong. La pynshongkun ïa kane ka jingrakhe da ki jingtem tynrai ba la pynkhreh da ki khun samla jong ka shnong Nongthymmai, bad ruh da ki jingshad na ki longkmie. Kaba ngi la pynkut noh ïa kane ka jingleh kmen ka jong ngi, ngi lyngba ka Golden Jubilee. To ngin ïa roi parumpara, to ngin ïa im suk im saiñ, to ngin ïa kmen ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad ki balang kiba pher bapher ym pat don. Ki don ki balang Katholik kiba leit jingïaseng sha Mawkyrdep. Ki don ki balang Presbyterian kiba leit jingïaseng hangtei shatei sha Kyrdem. Kaba ngi ïohi ka long ha katu ka sngi, ha katu ka snem, ki don tang ki ïing phlang. Bad kaba ngi ïohi kaba sa kawei ba sah jingkynmaw ïa nga ka long tang kawei ka pata kaba don ha lyndet jong une u blue. Pata kpa jong u Tymmen Basan Kharsai. Bad dei hangta ngi ïohi ïa ka mynnor jong ka shnong Nongthymmai. Hynrei ka jingïaid jong ki snem, ki briew ki la nang shai, ki briew ki la nang sngewthuh. Kaei kaba ngi ïohi ha ka juk kaba mynta, ngi poi ha kaba mynta. Kaba mynta ngi ïohi ka jingkylla kaba bun ka don. Ngi la pule mynta ka long ba ka jingkynrei jong ka kiad, ki jingdih kiad be-aiñ. Ka daw ka long ba shisien ba la ngop ha ka kiad, jot ka longïing longsem, jot ki khun ki kti. Teng teng u kpa um don shuh ka jingkyrkhu ïa ki khun ki kti. Haba ym don jingkyrkhu u kpa ïa la ki khun ki kti, kaei kaba jia ïa ki khun ki kti jong phi? Hato phi khmih lynti ba u khun jong phi un long doktor? Hato phi khmih lynti ba u khun jong phi un long engineer? Da lei lei ruh em. Te na kata ka daw ka jingma kaba khraw ka long ba ka jingngop jong ngi ha ka kiad. Bad ka jingma kaba khraw kaba ap shuh shuh mynta u dei drugs. Bret ïa ka jingbishni shabar, bret ïa ka jingisih shabar, hynrei ai ba ngin ïatreilang kein. Lada ngim don kano kano ka jingïatreilang, nga nud ban ong ba ka shnong ka thaw jong ngi kan ym kiew, kan ym phyrnai, kan ym bha, kan ym miat. Ngi la ai burom ïa ki nongïalam kiba la leit noh, ki rangbah shnong ba la leit noh, ki seng longkmie ba la leit noh, kiba la aiti met bad mynsiem ban saiñdur ïa ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Long live! Long live! Long live! Nga khmih lynti ruh ba na kane ka shnong Nongthymmai kin mih ki para samla kiba bat ïa ka kyrdan kaba pher bapher, ïa ka kyrdan doktor, engineer, scientist, ki saheb. Lane ngim lah ban ong ki lah ban don ki pynsarung hapoh ka politics ruh. Te nga kyrmen skhem, nga kitbok kyrïang ïa phi bad nga kyrpad ruh ïa ki kpa ki kmie jong ki para samla jong ka shnong Nongthymmai, to nang ai bor nang ai mynsiem ïa ki ba kin leh ïa kano kano ka kam, lait na ka kam sniew, ïa kano kano ka kam ba ki sngew ïahap ban leh. Namar bun sien ka shait long ba ki kmie ki kpa ki pynbor ïa la ki khun, ba ki kwah ïa ki ba kin long uta ne uta ne. Te hynrei ki pat ha mynsiem jong ki kim don re kata, ki kwah pat da kawei re ka profession ha ka jingim ka jong ki. Te nga kyrpad ïa phi, to longkmie to longkpa, sngewthuh ïa ki khun, Bad peit ïa ka jingleh ka rukom ka jong ki, kaei ka jingkwah jong ki, lait da ki kam sniew. Kano ka jingkwah jong ki ban leh bha ïa ki, ïa ka jingim ka jong ki. Sai Peter Des Rymbai. Ba bud nangta sa i Captain Lawai. Sula Kapti.